Hagen Ïukharist Bakhuid tongin duwai na binda shan borth nong siang. Naga binda ga jinga ka sakrament jimbinyasu. Duwai naga binda kayingasan jong Emilia ya peniau bad dominion tongni bad kendai ngut kikun kam dame naga binda Emilia benio ga jinggoy jingkya. Duwai naga binda shanti kurba bad priang kun karkrang benio jinggoy jingkya. Jeremia kerpang karbing ngar naga binda ga Sngi ka jongi. Duwai na binda LC Mary karkongor benio ga jingorku. Naga binda Ailinda Mary Suciang naga binda ga jingjatai menjukut mensia. Laispa sapua. Laispa sapua. Kopara kanigalanga Sngi kaba krao hakaba ngireke yaga Sngi buram jongiri kuit bara All Saints Day ngibu yaga jingdumu lemba kinigiri kuit bara bampat don kerteng lese haka canon jonga balam henry kilongiri kuit but ngi duwai lemba ga jingya side lem chunky bakin duwai nagabinda jongi haka ne ka Sngi buram jangka All Saints Day. Tongin IT yagi jingang nu jangi bara. Ke jingdumu jangi bara. Pau Jisu in karku kardo yangi. Ha kerteng uppa baru kun baru men sim Bakhuid. Amen. Ke jinga jangu trai jangi yu Jisu Christ. Bar ke jingi jangu blay. Lem bar ke jinga sulok jangu men sim Bakhuid. Kindon rengka batpi barong Rengka batpiru. Hakane ka Sngi buram jangki rikuid bara All Saints Day. Tongin tuwai ba mangi bara gin im yaga jingim kabakhuid. Ngibu yaga jingtumu naga binda jangi shimet. Ba mangiru ngin bud yaga nuksa jingim jangi rikuid bara. Bangin duplaban im yaga jingim bakhuid. Holiness is a call to everyone. Tongin karpadi of Jisu ban map yangi, ban perlong yangi ki Bakhuid, ban perlong yangi ki ba holy haga jingim jangi. Ïukharist bahare ki jing sniu ki pop ki jing duna jangi ki jing jai tu jangi. Kaba kanglad yangi ban long ki rikoi. Jisu bayit map yangi side kud yangi na kiniki pop jangi baro bangi rungin long rikui nga plam how play but on board baro but happy ko himen ko para bangalale pop shibun da ki jim parkat da ki tin da ki kam da ki jing lai klet da ka jing lai palat changa da ka jing lai palat changa da ka jing lai palat bakrao pe changa Namar kata nga karpad ya kamaria Bakhuid kabaya isa katay soti ya ki angel batiri koi bari pi ko himen ko para banduwai nagabinda changa how try ublay changi ublay badan por bara winis sene yangi badan dalam map iki pop jangi unyalam yangi shaga jingi bam jikut Amen.
Traiken ratko bleisne yangi. Traiken ratko bleisne yangi. Cristo mako Cristo ram konong benim jangi benim yangi. Traiken ratko bleisne yangi. Traiken ratko bleisne yangi. Cristo mako Cristo rap konong benim jangi benim yangi. Urang dublay syadro padaken daw Jisu. Aki ben rio baro pardon kamon baba. Ya royame inambat imane. Yai pendon burong banis longo yame. Go try go bless him then. Go pardon go barong. Go good my way go back go try to Jesus Christ. Go lang bro to blame. Bagi poperte. Go tiang kajing kerpan. Terus sene yangi. Etama me Bakhuid. Etama me utrai. Uwe bahakli tama me ko Jisu Christ. Ame payai long play. Ajing ya long kawe. Badu men sim Bakhuid. Akaburo mupa. Amen. Tok ngenia duwai. Buya ke jing dumu jongi baro. Lemba kiri kuit baro. Bangirungin long rikuit. Lese kila balang kimi ki pa jongi. Kimi ki pa temen jongi. Ki bayir batoin jongi. Ki marjan mar pa jongi. Ki bela treha kabalang. Ki bas tre shirhem kabalang. Ki samla ki bela im shirhem. Ki longumi ki bela im shirhem. Longu pa bela im shirhem. Ki kinna ki bela im shirhem. Ki rinium. Ki lindo. Ki bishop ki bela im shirhem. Ki longi rikuit. Pampat pao kerteng. Ngidua ilang banjungi. Ko blay badan bor baro bayim junam. Meyuba la angai hangi kawe kaniam kadrukam. Ban buram yeki hok jongiri ko jame baro. Ngikarpad balemba kajingya side lem jangkat une upay belin. Menai kerhai hangi ya kajing map. Bappenyasuk jame. Ya kaba ngi angnud e. Dautrai jangi Jisu Christ kun jame. Uba im bat sen sha renkat bat me. Haga jingalong kaway jang men sim Bakhuid. Ublay junam la junam. Amen. Kajing pule na kakitab jing penpau. Nga uyonis ngalayo I ya uway pat u angel ubakiw na shabami kasngi. Ubad ya kasyab jong ublay baim. Bat ulaperta da kasur bajam ya kisaw angel. Hakibala ay ya kadbor ban pensniw ya kakendaw bat kaduriyaw. Uong. Wat pensniw ya kakendaw na ya kaduriyaw. Na ya kiding tat hado bangindasyon syab ya kisakri ublay. Ya kisakri ublay jongi hakisilang mat jongki.
Bat ngalayo sniaw ya kajing ken jong kito ya kibala shon shap. Shispa sau po hajar ngut la shon shap naman la kijaj Israel. Hadin kane ngalapet bat hakmi upaj ba belin ya uba omdon mano bala ban nyew na kijaj ben rew bat kijaj brew baro na kipaj brew bat kiktien kithlej baro kiyayang hakmat kakhet bat hakmat ukon nang brod Kiriam da kijin pong bat jinsur kibali. Bat kibat kisatlay hala kikti. Bat kiya perta da kasur bajam. Kajing pen kawan na ublay chungi. Ubasyong halor kaket. Bat na ukon langbrod. Bat baro ki angel. Kibala yang saudong kaket bat saudong kitemen kisan. Bat kisaw jin tau ba kiladam ngon hakmat kaket. Bat kilamane ya ublay kiya ong. Amen. Kajing yero kaburom, kajing stad, kajing aingu, kanam, kabor, bat kajing klein kinlong haublay jongi junom la junom, amen. Te uwe na kitemen kisan ulakli yanga, ki kine, ki balariam syad baro da ki jen pong jinsur ki bali, bat nangno kilawan, ngalajubab ya koken rat, pikam tip ma piken banyanga, hangta ulayatu hanga. Kine kilong kita kibala lat na kajing tenjuk kabakrau. Kilasat ila kijin pong jinsur bat kila penli yaki hakasnam jong kon langbrod. Kaktien jong utrai. Jisu ya ublay. Sama pusau nomor news pak. Kacing pule na kacithi bringkong Ïukharist Bakhuid. Ko ba hapet kacing kaba kumno ukpa ula ai hangi. Hadu ba enda khod yangi ki khonu blei. Bat ngi dalong ru kumta. Kadau balei ha ba kaperthei kam itho yangi. Kalong namar ba kam syam la itho yo blei. Ko ba
ngilong menta ki khunu blei kampat pau ngin salong kum ei hendrei ngite ba enda uwan pau ngin salong kum mau namar ngin sayo I yau kumba ulong shisha barjar uba kermen kumne hau unpen khojela de kumba mau hiru ulong uba khoj kaktin jong trai Jisu yau lei. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Tuhan sangat pibara kiba sitombat kiba kia jingkit. Pangangan penjata japi ongutrai. Hallelujah. Utrai undon rengkat bat pim. Ringkabat piru. Kejimpulina ke gospel Bakhuid kat kumu Matthews. Kaburam ame kuksai. Haba uyo ya ke paidba. Jisu la kiu shawulu. Bad haba ula shong kisenran jongu kilayalum saudong yawu. Te ula Sdang ban kren bad hikaya ki uong. Sukki baduk ha kamen siem. Naba kahima bening kalongga junki. Suki bayam naba en pendengan yaki. Suki ba jemnud naba kinyo kendi yaka kenda wakashia. Suki ba tengan bat ki bas liang yaka hok naba en pen kadang yaki. Suki ba yisene naba en yisene yaki. Suki ba kuit ka donud naba kinyo iya ubale. Suki ba penyasuk nabayan kot yaki ki kun jongo balai. Suki bashal ben bain naga benda ka hok naba kahima ka bening kalong ka jonki. Suk mapi ki haba ki briu kin tim bad le bain yapi but kin krenta drong harukom pershayapi namar pilong kinumpu janga. Tokemen batorisa naba ka bainong jompi habening kalong kabakarao. Ka gospel jong utrai. Kajira yame Ïukharist. Kohimen ko para minta kasni kabalang karake ya kasni burom jong kirikuid baro. All Saints Day ngi ong hakafareng. Bale kabalang karake yagasni burom jonggiri kuit baro. Ngitip hakabalang ngidon giri kuit balajer kerteng. Pan ngitip ru yaki sngi burom jongki. Kum Carlos akutis Bakhuid batemai kadar tarik Oktober. Ne san tarik Oktober Faustina Bakhuid. Pangila rake yagasni buram jonggiri kuit kumne bunbun. Arpo sau tarik jong ubanai January ude kadega sngi buram jongu Francis disease Bakhuid. Laipu we tarik kadega jongu Don Bosco Bakhuid. But la bela fix lupa yaka tarik nagabenda. Henry na padeng jom baru kiri kuit ngidonru kiri kuit mambajer kerteng. But yaki baru ngilumlang bad kabalang kabu shi tarik November. Kalong ka sngi buram jong baru kiri kuit. All Saints Day. But ladangi paid binia but persyang ban sautu yakane ka binta jong ke jingrake yakane ka sngi buram. Ngilaban yo I nadu sauspas nem eye ki kristan ki syait rake ya kasngi burom jong ki martyr. But kila sautu ki martyr ki balayap naga benda ka jingait kilong riku shisha. Namar bale kila ishir hem ya Jisu ba naga benda Jisu kila ya. Te ki kristan baro ki yalumlang banduay kerpang naga benda lemba jongi mater. Kalayai syapran. Namar hakata kapor kila perkat. Bade tangi mater kilong rikuit.
bala pau shena hakamat ki beriu. Henry suki pasuki kaneka jing soto kala Sdang ban kala. But kala Sdang ban soto ba don bun ki beriu ki ba im ha ya ka jingim ka Bakhuid ki long rikoi haki inga sem jongi. Hapadengi himen ki para jongi. Hapadengi mi ki pa jongi. Hapadengi lindo, hapadengi rinium, hapadengi bishop, hapadengi pop. Don bun ki ba im ya ka jingim ka ba riu balai ba makiru ki long rikoi. Suki pasuki kane kala Sdang ban kala. But hadu kindai spa kindai po lais nem kabalang kamju pinbana ya ki kirteng jongi rikoi. But Henry ujon bakatsan ula pinbana ningkong kawai ka kirteng jongo way u rikoi u way bishop ha Germany Ulrich balong rikoi. Shuakane kamju pinbana da ka universal ha ka balang salonsor ya ka kirteng jongi rikoi. Namar ka shong ha ki bishop jongka diocese. Kashong haki jingpen bana jongi paidba ki on walks populi ka voice of people ka sur jongi brio habaki brio ki yo I enda layap kino ki brio bala im rio bale ki duai lemba jongi but kapau ya ka dakashin haka jingduai lese habaki la bu jingdumu lemba ki jingya side lem jongi ta ki brio bala rio bale ki layap kila Sdang ben yo mad ya ki jingurku haba kila bu jingtumu lemba jonki but ki paid ba kila Sdang ben nong uni u brio ne kane ka brio kalong rio bale kalong ri kui but ki bishop jangata ka diocese kila kindiu no kata ka jingang nur jongi brio lemba kane ka vox populi ka sur jongo paid ba but Henry kade u John katsan ula penbana ba ka balang Salonsar kan shimdino ya kaneka kam ban kendang rikoi. De na kata kadang yung canonization. Kala boy shaka jimpe jonka balang Catholic. Bada katways pa hinyo po ba ki pop kila pinskem ba min nangne shaka mat ban kot jer kerteng ya kino rikoi kasham haka Vatican bad de kade lempa ka jimpinyar jong upa Bakhuid kan urlong. Kam shimod shua kane don rikoi. Kam shimod ka rikod kala Sdang nadu kane ka por. Henry rikod ladon nadu ka por u Jisu ula shayap nakabenda jongi. But shua ya kaneru ladon girikoid. Nakataka daong ipuli naka kitab jimpen pau kumpa shilak saupo sau hajar ngut ki beriu balariang bali. Nanda u Ioannis Bakhuid layoi babun gi beriu balariang bali bala side dagas nam jong Ïukharist omla nyushu. Kabamut don bon gi beriu omla nyushu hakabalang ki balong rikoid. Haki inga sen jongi don gi rikoid. Lese ki pati men jongi ki long rikoid. Lese hipai jongi long rikoid. Lese don gi kulum bala kalad hadin bakila yo baptisma ki long rikoid. Hakane ka dor don bon gi rikoid. But kabalang kamla banjer kerteng baro ne canonize ne pengandang rikoid kerpang. Nagabinda jongi baro kabalang kabu kawe kasngi shi tarik jongu ubanai November. Kade u Gregory balai ulastang ban pinbet kawe kasngi ban ken mau yakiri koin. Nangda u Gregory basau ula penskam biang kane ka tarik shi tarik. Henry don buon gi balang don buon gi ki liturgy ka bapenlong don gi babu ya kane ki rikuid ya ban leburom ya ki rikuid don gi babu ha sngiu bele hadin Pentecost don gi babu sngi toding hadin ga jimmi pa jongu Ïukharist kum da ter ba ki jid ya ki sngi kerpang Henry ha ka balang ka don ga sngi balabu kerpang ban ken mau ya ki rikuid baro namar kilong ki buriu ba kerpang bala im ya ga jingim badu Ïukharist bad habangi puson ha allor kaneka pang ngila ban yo I don bon ki rikuid ha pdeng jogi ngi shaidia kundo ki buriu lese ki nom pang ki wan duai lese ngi habangi le jingo ha ki imburiu ngila ban yo I me I dia tiap pang ha ki jing dia
I duai klam sange panjing kerku balabad ki brio ki desepi ki kun ki ong ine made ila im sherham yaga jingait. But ban se bagata ki meit batiapang kalong rikoin namar kala im naga benda ka jingait. Don gin ki bapang ki tiapang ki pidiang baaro ki jimpang haga jingkemen. Bakiru kilong kirikui namaru Jisu ki kaloi ban shashitom. Hakane ka dur don pun kirikui hapadeng jangi. But ban ken mau yaki baharo ngibu yakane ka sngi shi tarik jang November banduai kerpang. But laipu we tarik October nadu hindai ya kabalang kalareke yakane ka sngi kum ga jimpet meet ki ong Halloween kabamot ke jingkuin. Henry kadon jimma minda. Halloween ka kerlalong kum ka jimmane uksuin. Don bun gibru ki riang ya ka dor bayong. Bad ya ki mask bayong. Bad ki mi ha ka laipu we tari ha ka Europe. Ki penkala ya ka jingdumu babha jong ka balang. Syaka jingkwa jong ka parte minda. Halloween ka kerlalong jimmane uksuin bun ki jaka. Henry Halloween kalong ka jingrake ban pan ya ka jingisne jong Ïukharist ban ino ya ka jingdum ban pidiang ya ka jingshai jong Ïukharist kumba kiri kuit kila pidiang kila im ha ka jingshai jong Ïukharist. But habang ipuson hangalor kaneka jingrake sngi buram jong giri kuit don bun gibruyo ki kirli hoy habang ireke ya ka sngi buram jong giri kuit nengi buram ya ka Maria teisote hato ka kirla longa jimmane bleitao don bun gibruyo ki o ngi mane bleitao namar ngi bu ya ki dur jong giri kuit haki mane jongi ngi bu ya ka dur jong giri kuit haki ying jongi ba ngi kerlalong nom mene bleitao de kumda namar hakabalang katkum ga theology don langai jait ki jing le riu bale ne jimmane ba dingi don Lait-ïa ki kindin ka ba pendon kam ban kadau ya ka ne jing riu bale ka ba ning kong kalong Lait-ïa ba ar kalong dulia ba balai kalong hyper dulia Lait-ïa ki kindin Lait-ïa ka ba mod jimmane ubale kabangi ong Lait-ïa ngideban mane tang ya ubale marwe but kane kalong jimmane ubale worshiping God kabangi ong dulia kale kalong ka jingmut kalakela jingle burom ya kiba im ya ka jingim ka Bakhuid jingle burom ka ya perna ka jimmane ngilaban mane tang ya ubale Henry ngilaban leburom ya bongut. Don gipor ngi leburom ya ki bahain ha padeng jani. Tentang ngi leburom ya ki kinna ki bale bha ha ka school. Ki ba pass ba ya ki exam. Tentang ngi leburom ya ki nongkit kam jani. Ki nongya lam jani. Lesi ko mu chief minister ngi leburom lada ki wan ha ka snong jani. Ha ka tain jani. Ngi leburom ya ki kimi ki pa jani. But ka jingle burom kaya per naka jimmane. Naga taga daw ngidi ban sautu syai kadar kabang ibu enda layap ikikimigi pa don giinga sengkibu iya kadur jonggi kimigi pa hayin jonggi. Lese haba ne ki kun jongi ki yap ngishon dur lupa ban ngibu ya kadur jonggi hayin ngimane ya ki hendra ngile burom ya ke balakalad. Ni syait lekum ne kane kalongga jimlin ni buram ki buryu saudong jangi habang is auto ki to ki buryu ki longi ba kam shong kam he ka kerdan ni pediang ye ki da ka buram da ka jingin kam shimud ngilastang ban mane ye ki ngimju dem perlup hakama jangki bat ni mane ye ki kimju lekum da bad haka ju kadur hyperdulia kalong kam he ban ya kadulia kumbang ilai buram ya kirikoi ni ai kam kerpang ya kekerdan syaka mariete isoti ya ke jingle buram kabang ya ai syaka mariete isoti kalong kam ya per na ya kabang ai ya kirikoi namar ka mariete isoti kalong kas em jong kirikoi baro
ba na marka ne ka daw ngi ay ka jingle buram kam kerpang ya ka mariete suti na ka taka daw ha ka balang habang ngi pet ya ka liturgy jong ka balang ngi kam bun sin ngi ken mau ya ka mariete suti don bun gis ngi buram ya ka mariete suti ban ya uwe uri kud udon tang shis ngi but ngi sautu ka mariete suti kalang kam kerpang but kade ban yo hyperdulia kade ban yo ka jim buram ka jingle buram kam kerpang ban ya ki rikuid Tena kata daw ngala ong kinilay tiliki kindin latria dulia bad hyperdulia bad ngimju mane yano light no uble habang ireke ya kanega sngi buram jongi record baro kaya kabang ngidang le dulia yaki ngi buram ya baro ngi buram yaki kimiki pa ngi long ki brio ki ba buram yaki kimiki pa ngi long ki ba buram yaki bayid ba toin jongi but ngi perlong kanega sngi kum ka sngi ban buram na mar bale kila im yaka tinu bala ngi osngo naka baro light ligi jimpule minda ka sngi ba da ka jing kod jongi ivei pa ivei kalong ban yasrim badu kris ban im ya ka jingim Bakhuid sisin bangilong kristan kalindi yahay jongi kalong bangide ban im koid badu Jisu lahi kai hawulum ba suk ki bak duk ka dodod ba kinlong ka khima jongi kalong ka jonki habangi pinduk yalade na kabendau Christ habangi pindli yalade na kabendau Christ habangi shashitum na kabendau Christ habangi stang ban yam na kabenda ki pop jongi ngidang yopidiang ya ke jinglong kuit te na marka ta ka daw ngidon buon ki himmen ki para ki bela yam na kabendau Christ don buon ki himmen ki para jongi ki bela shashitum na kabendau Christ don buon ki himmen ki para jongi ki bela yim tang na kabendau Christ don buon ki himmen ki para jongi ki ba kindiu yaw Jisu ha na kabenda ka jinge te kalabalong ki megi pa jongi kalabalong ipait imeit jongi kalabalong ki kon jongi kalabalong ki men ki para jongi kalabalong ki riko ki rinium ki lindo bat ki bishop barro ki bala im badha kabalang ngidon mater ngidon gi doctor ngidon gi apostol ngidon bon jait ki riko ngidon gi teizoti ngidon bon gi riko ki belajar kerteng kat kom ga jinglong jongi ke bela hikaya ga jingi kai shapangu Jisu ke bela shashitam na ga bendau Jisu ke bela imya ka hokka sort ka bau Jisu la hikai lemba ka gospel habangi kailang yakine baro ngidon bun giri koin bad ngimla banjar kerteng baro naga daga daw habangi ong hakabalang rodon ki drukam jar kerteng habang sautu don mano remano baklo ba imya ka jingim ngi perlong yaki shakri jongo bale naga shakri jongo bale ngi poi shakawai pat ka kerdang venerable ka lomban burom nangda naka venerable ngi poi shakawai pat ka jinglong bala kerku bad hadin bangila yo I yaki dakishin naki yaka jingya sailam jonki ngi stang ban kindiu yaki shaka jinglong rekoid They don't born give venerable, don't born give shakri jongo balai, don't born give bala kerku, dang ap ya katagasngi kabalang, ka canon jonga balang, canonizing, penkantang kerpang, daka bor ka itiar jonga balang, lemba upa Bakhuid, Henry Shuakane, kibaro, kilong, kirikuid, all saints day. Tangi don't come banduai kerpang lemba jonki. Always we need to remember. Jingkot jango bale kalong balong rikuid. The call of God is to be holy always. Live in holiness. And all are called to be holy. Kumba Ong Francis says, La kot yangi bara balong rikuid. Ko himmen ko para hakanigas ngi borom jang rikuid inang duwai bad nginang ler yubale nginang burom yaki rikuid baro badon kerteng bambadon kerteng. Ba ka jingim jongi kalang ka ba seiso lese kat ba pipinlong ya kane ka jing duwai minda kasngi pela ban duwai sai lamba ki pa habaki sotu kilong riku shisha henre pat jer kerteng ai ba ka bor Jisu kanang seiso halo jongi iwei pa iwei minda kasngi ha kane ka sngi buram jongi rikuid baro Jisu bayid karko kardo yangi lamba ka jingya sai lem jong babun gi rikuid jong bala babun ki ringet ki bela imya ka jingim bari bale ai ba ka jingim jongiru kalong ka ba seizo lempa ka nuksa baba ka ba ki labu ha ka jingim jongi iwei pa iwei enyaro ya utrai Jisu Christ Chinom lai chinom amen
ก็เห็นมันก็para hagan ega sngi buram jangri kuit ngin pla ia ka jingate ka jongi kam kerpang bangiru nginangate ia ka jinga selak jangri kuit ngangate how play upa baran bor baro unang tau ka beneng bat kendau bat how Jisu Christ kun ba marwe jongu utrai jongi yau bala puna men sim Bakhuid yau bala kana ka Maria tesodi bala shale bein hapo Pontius Pilatus la sanar panayaw ula yam la tep yaw ula kiyasha ki bayam hagas ngi ka balay ula mi pat ne ki bayam ula kiyo shabene ushong shakamon ublay upa badan bor baro nang da unwan pat ben bishari ki bayim bat ki bayam ngange khaw men sim Bakhuid haga balang Catholic Bakhuid haga jingya sulo ki rikuid haga jimap iki pop haga jimmi pat ka dot haga jingim bam jikut amen Laispa Ndrikusan. Toya duai ko himen ko para baka jinkinia janga bar jumpi kalong ka papriang hun hau bleu pa badon bor baro To try ding jinkinia like ti jongpi makapata ka jingro ko pura ko terteng jongu ka jimuta yangi pada kapalang ko jongu baro ko we to ai bakini ki jing tarwa ki bangi wanra ben burom ye ki ri kuid baro kinlong ki ba me priang hun ko trai bata ai ba mangi ki bangait ba kilas kem lupa haga jingba miapshu ngini madru ya ka jing karshan lem junki naga binda ka jing penim yangi da ukris utrai jangim Amen. utrai undon reng ka bat pim Rekabat token tiu yala ki donut Ketia isal tongin aingu ya utrai ublay jangim Kasong hak bat kadai da shisha kalong ka ba shong hok bat ka bade kadeti jangi bat ka jing penim yangi haman la ka por bat ka jaka ban aingu yame ko kenrat ko pa Bakhuid ko blay badan bor bat bam chikut namar menda kasngi me ai hangi ban rakhe ya ka jinkawai janga nomba jame ka Jerusalem baneng ka kemi jangi hangda haba ka khara bajab jangi himmen ki para jangi ka ai lupa hame ya ka jingero junam kum ki pilgrim ki bayai da ka jingate ngi pen khloi ban late shakata ka nompa da ka ba shat kemen ha ka jimpin don buram ya ki tu ki the court balap kintiu nam jonga balang da ka ba me ai ru hangi ya ka jimpen shlor bat ka bor ha ka jing tolo jangi bat namar kata rengat badu pait berlin jangi riko jangi angel ngi pen don buram yame kabba ngi parta da ka we ka sur ya rob Bakhuid, utrai ublay kipat, neng pertei sawana ka uram jombe. Usana, usana, turwan ublay shatron. Usana ublay juno.
pada hakanega sngi boram jongiri koi baro ngiru ngitrang ballo ngiri koi iduai lemba kiri koi baro bangin nginang yo jinga e banyahid yakalindi jonga jinkoi. We pray on this day of the feast of all saints that we also become really holy and we receive the intercession of all the saints in heaven. Dashisha melongo Bakhuid katrai kata may jong ka jinkoid barom. Namar katang ikarpadia me to pen kuid pen kantang yakine gijing tarwajangi dakaba paya men same jame kum ka jer halo jongki bakin kalalong yangi kamet barkas nam jong utrai jangi u Jisu Christ. Hakapor baladino yavu badala ka mons ngaba ula pediang ya ka jing shashitam ula shim yaupu badaka baing ngoyame ula kedia yavu badulai halage sentran u ong to shimba to bang na kane pi baro na mar kane kalong ka medjanga ya ka benaiti naga benda jumpi. Hagaju keru kamendala la bam ula shimya ka kuri badang ka baingu biang yame ula ya ka halake sendran u ong to shimba to dina kane pi baro namar kane kalonga kuri janga snam janga jutang batti mai bad bam jikut yang ka bayan pen mi naga benda jampi pa naga benda ki babon naga benda ka jimma ap iki pop to le ya kane ban kan mau yangam Kasnam bakardor jangu Chris to side code yangi. Side code yake men siam hadim pen koi. Pen koi pen kia yaki bapang giba shitam baro. Yada yangi na obamen. Kajimaya jong ka jinget. Kata sin bangi babdune rupu bangi nakane kakuri ipen braga jingyap jong me kutran tadadu eman Namar kata ngi ke bapen menda ya ke jingia bar ke jimmi pa jangu ngi tarwa hame ko tra ya upu janga jingim badya ka kuri janga jimpenim ngi dai ngwai dem na mar melanyu yangi ki babit benya hakama jame badban chakriya me da ka bas ngi verit ngi karpadi me ba ngi ke bayo benda hakamet badgas namu kris ngin lo ke bela penyat le kawai da umen siem Bakhuid to kan mau tra ya ka balang jame ka bela priang hasatala ka parte But the penjana yaka haka jingi renkat badu liya uppa Bakhuid jangi will badu bishop jangi but bar ke lingdo but kirinium to kan mau lemro ke himen ke parash in rang but kinde ke bela yoti ada ka bakarmen ya ke jimmi pa but ya mangro ke bela klat no haka jingi sne jame to pediang yaki shaga jing shai ka kama jame to isne yangi baro ngi karpadi me barenkat but kamaria teiso di Bakhuid ka kami jongo ble u joso Bakhuid kurim janga ke apostol Bakhuid O Francis disease Bakhuid, but Maru Kirikoid, Kibela Pensaba Yame, Patang da Patang, Nilong Kipapit, many of Bentalem Hakajing in Bamjikut, but Miniro, but Pendon Puram Yame, da Ukun Jame, O Jisu Christ. Dawu lembadu badhawu, Kalong Hameyu Blayu Pabadan Bo. Hakajing along kawejung men sim Bakhuid Barok burambat kajing yaro Junom la junom Amen. Kohimen ko paratong induwai kumbau Jisu lahi kayangi kam kerpang haganega sngi buram jangiri koid baro
Givan rai ki bayid batoin jangi bar haw Jisu. Kilong giri koi. Bakin ya sai. Baka jingim jangi kalong ka basaiso. Bangi rungin yahid yakalindi jangari koi. Kopa jangim. Baha bening kalong ka bakui kerteng jame. Kanwan ki ma jame kalong ka mon jame. Ha kendau kumbaha bening. Toa yang minta ka jimbam jangi ka bahala gasni. Padamap yang kirengkang jangi. Kumbangi rungi map yang beles niu yangi. Pada watelam yangi syaga jimban shoy. Henry topelait yangi naga bas niu. Topelait yangi ngi karpat kotrai. Naga jing suniu barro. Haga jing spoon jame. Tai jing suk jing sign haga sngi jangi. Kenamba naga jing arab ka jing isne jame. Ngi light barro bo naga pop. Bangin yo jing ada naga jing jinjar barro. Kat bangi dangap kemelendi haga jing karmen Bakhuid. Bad ka jing wan pa jung nong penim jangi. O Ïukharist. Namar ka jume kalong kaima, ka jume ka bor ka buram, jinom la jinom. Kotrai Ïukharist me ubala ong haki apostol jame, ka jing suk ngai happy, ka jing suk janganga ai happy. Wat pe digi pop jangi, Henry ka jing e janga balang jame. Bad ha ka jing spoon jame, to ai hakaya ka jing suk, bad ka jing atali kawe kat kum ka mon jame. Mame uba imba de basensha, jinom la jinom. Amen. Ka jing su ko try kandon barabo rengka bat pim Rengka bat pim dap da ka jing Ïukharist dan ya ingo market ya. Oh kun lang bro jang play me baki daki po ka birthday. Hakumi ukun lambro jungo balai. Uba kitna ka pop junga partai. Uba sait kud yangi dakas nam jung. Kumbangi puson min dakas ni. Yake balayo sait dakas nam jungo Kris. Kilonggiri kui. So kita ke bala kot saka jingkawai jungo kun lambrot. Ko kan ra ngamong kwestiong ko pemendrung ko iyeng junga. Leis on takakin kamat sim junga kan sakyai. Kabinet berkas nam jungo Kris kan rena saka jingkawai.
Jisu ngidap daga jingkamen mindagasngi namarba melawan hapo ka donur kamen siem jangi daga communion Bakhuid but communion men siem kumba mela perlong rikuid ya bun ngudki himen ke parang jangi namarba ke layok pidiang yame hagamet badasnam perlong yang iru rikuid ibu ya ka jing dumo jangi baro lemba ka jing sai lem jangi rikuid baro lemba ke jing ya sai lem jangi himen ke parang jangi kimi ke pa jangi me di pa ir jangi ya ki lindo ya ki riniam ya ki bishop ya ki pop ke bela im ya ke jing im bare bale kadangi ken mau ya ki rikuid baro ngirong etrang nadu ka donon ba ka we pat ka sngi ngirong in long ha ka ju ka jing long kumbalong paki iwe pa iwe Jisu karko yangi le kambala lemba ke jinga sai lem jongi ni giri koi don ke himmen ke paranga jongi ke ba duai menda ke ba shimmenda ha ke ne ka mas Bakhuid hala ke yinga se don ke bapang jur don ke badang di dawai don ke ba sa ha ki hospital ha ke ICU Jisu naga binda jongi ba rangi duai ba lemba ke jinga sai lem jong babon giri koi karko yaki pensle yaki penkai yaki palai lodi yaki le kambala halo jangi hagane ka sni buram jangi riko baro hallelujah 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 Jisu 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 hallelujah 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 Hallelujah, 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 Jesus, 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 hallelujah, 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 hallelujah. Ko himmen ko para ka jing riyo blay tong induway ka jing duway jubilee. Bambangin nang yo ya ka jimpen jampura na ka jimpen shitam shipor ha ka ne ka sungi boram jangiri kuit baro koppa ubaha bening to ai ba ka jinge ba mela ai khangi hau kun jame Jisu Christ u himen jangi par ba ka tlij ding janga jingi spoon kan klang ha ki do nu jangi da men siem Bakhuid kan kersiyo biang hangi ya ka jingkarmen balakarku naga binda ka jingwan janga hema jame to ai ba ka jinga e jame kan pen kala dur yangi shagi nonglur lengka bamju shang tai ban bet ye ke sumbai janga gospel to ai ba kita ke sumbai kan pen kala dur na shapo ye ka jait ben riu badi ka parthe mariang baro kawe ha ka jingkme lindi batikana ya ka beneng batimai pat ka parthe batimai haba enda ye ki bol jungo bammen la vengno ka burom jame kan ting shine junam to ai ba ka jinga e janga jubilee kan kersiyo biang hangi ki pilgrim janga jingarmen ya ka jingang nut e ke tiar jingkan show happening ai ba ka ta ka ju ka jinga e kan pensa priang ya ka jingkamen bat jingsuk janga nang sius pa jangi setala ka perthe shame ko play jungi bala kar ku junam kallang ka boram par ka jinga ro junam amen to ngine duwai Ni mane ya me ko blame mame marwe melong u blay Bakhuid u bakraw buram hagiri ku jame baro bad ni karpad ya ka jinga e jame kanambangin poi shaga jinghuid bajanai haga jing chanai janga jingir jame berbangin jam na kane ka meet kawai jangi pilgrim shaka ka jing kawai haga jaka shangne habening dau Chris utrai jangim Utrai undon rengkat bat pim ngu ya ka kli jangi bangi karpadi ka jingkarku haga ne ka sngi buram jangiri kuit haga ju ka por ngi duai na ka binta ka jimpen jem baro pat ngi duai ro na ka binta ka jing dumu jungu pa Bakhuid ba ka bor jang ka jingi di Jisu ka nang sutir hapo jangi bangi ru ngi longgiri kuit kopa jangim uba ha bening ka long ka Bakhuid ka teng jame kan van ka hima jame kalong ka mon jame ha kan daw kumba happening toy yang iminda ka jimbam jangi ka bahala kasngi patamap yang ikring khang jangi kumphangi rungi map ka beles new yangi
pada waktu dalam ini saya jumpa shoy Henry terpelai ingin nak bas new kublai komaria berap tak kecingah try dan lekar kuya panap deh kende palakar kuya usopo jompau Jisu komaria Bakhuid kami jong oplay tuai nak binda jong ikinom pop binda dah kapor kecingap jongi amen kaburam opab dah kun pada mensim Bakhuid kumba kalalang kami kong kumcu binda dah barabo nom la junam amen to blay ha uba kiri kuit kis go kraw pat ki kemen badu bela ai bor pi lemba ki jingkar shan bamlan nu jorjangi unai happy ke jingkar ku baklem ku jangu amen endala pelai ti pi na ki jing jinjar baminta da ke jing side lem jangi bad la sain dur pi kat kum kanuk sa janga jingim Bakhuid jangi ai ba en shem I happy balla papilom bara bor ki bayaine ha ke jing shakri ya uble bad yala ki himmen ki para amen rangkat bad baru ki rikuin topinyo ya ki jingkamen jangki ying shangne ha kabalang kashat kamen ba ya ki kun jangka lapinya so bad ki pait kabening ha ka jing suk junam amen bad ka jingkor ko jango belai badan bor baro uppa baru kun bado men siem Bakhuid kan hiar happy badangan sabat pi junam amen ya leisuk ban pen pana ka kubar babha jango try da ka jingim ka jompin Isongo yau blay Aspa san puwe